Kakten ga jonglei ga ong to wat pertobot ya ga basniu ong kakten ga jonglei lada pia phailang bat nga na ga sti ga balai yo anis kalnong ga kong khat ba khat wei pin lap ya kata ko ong kum nem ko hep ba e to me wat pertobot ya kata ga basniu henra ya kata ga babha utau bale ya ka babha ulong na ublay henry utau bale ya ka basniu syam la yu I yo blay ong ka kten ka jong blay to wat per to bot ya ka basniu henry ya ka babha ong ka kten ka jong blay kam bon hai gini ki sngi ki banga bat pingi em ki ba menta bon ki breu bon ki khna samla ngong I pingi ya per to bot ya ki ki jong ngari ka protai kita ki basniu ha ka jing em ka jong ab jong pi ni klet no pat ya ka ta ka babha la ka long ha ka di ka bam la ka long ha ka riam ka bet la ka long ha ka kren ka khana ka kom ya jir kom yang ha ka jing em ka jong ab ka jong pi da ya kren chapang ka riam da da pi pet na du ka kentai da pi pet na du shinrang la per bak la bak jaka bangin pertubot ya ka babhangin pertubot pen ban ya ka basneu da pi pet ya ka kentai ya gini kisi kentai samlang ong pi jonot bat ban pet aba ki lek shang sha sor ne sha gino ki jaka la nang tang ban ya pen imet ngong ipi hagi ne ki si gila long pen ban ki style gila long pen ban ki fashion haga jing em ga jong apajupi tongin long ki bahusiar ko ki parasam la ko ki shakri ki jong try what you that ya la ga jong ka met ka phat ki jong pi ha ka ni ka porthai ka banga bat phingi em what you follow ya ka nor ka no ka style jong ki way pat ki culture ngong ipi haga jing em ga jong ap jong pi namar manga bat phingi dang dehi khasi to ai bangi ngin long kita kibatip yala ka jong karukom riam betip yala ka jong ka akor ka buram ha ka jing em ka jong abo jong pi ka ba ya dei dor bat ka mon ka jong blai wat ha ying mane ngong ipi ha ka jing ya seng ha gini gisi ikop bagi wan syakri blai la ikop kum bagi lek fashion show la ikop kum bagi lek ha ki Miss World ha gini gisi ki bangabat pingi em la long kum ka tu ka perthai ka bangi ya le competition mano ba kam style mano ba kam pabrio da ka ba ya pen ido pen imet ong ipi ko ki para syakri how try dongin ya pertubut ya ka babha om ya ka basniu ka ktin ka jong blai ka kentu ha ka jing em ka jong a ba ka jong pi ngakwa ban pule byang sai sen ya ka ne ka khat ka ong kum ni ko hab ba e to me wat pertubut ya kata ka basniu henry ya kata ka babha ong ka ktin ka jong blai utau bale ya ka babha ulong nau blai henry utau bale ya ka basniu syam la yu I blai utau bale ya ka babha ulong nau blai ong ka ktin ka jong blai henry utau bale ya ka basniu syam yu I blai wanam ai baga jing em ga jonga bo jong pi kar kom riam kar kom bet ka jonga bo jong pi ka penjingai yang ai pi no blai ka penjingai yang ai pi na ki parlok ki prajor ki pramarjan marpa ka jing em ga jonga bo pi ka penlong ye ki wei pat ban kren to met ka jing em ga jonga bo ka jong pi bun ngong ye pi kham tam ki khna samla ki para samla ki ba bom tip ya ka riam ka bet ka ba ki riam ki sngo ba ki ladai kita ki model kila sngo tough ya la jong jing em ki sngo ba ki kila long kita ki ba breu la ne ki ba handsome ba ha ba ki yo ban riam kumta henry pleng ka penja burom ya ka long renyeng ka penja burom ya ki kimi ki kpa ka penja burom ya ka ying resem ka penja burom ya ka shinong ka tao ka wanga bat pi ni don ni im ni sat ka jing em ka jong abu jong pi henry ngi sngo long tof pen ban ha ka jing em ka jong abu jong pi da ka bangi le kum ta ngim tipat bangi di ya ki hot met ki jong abu jong pi ngim tipat bangi ngi di ya ka ne ka met ka jong abu jong pi da ka bangi le kum ta ki breu ki pet pi om ma pi pa breu om ma pi long ki ba stylish ha ka jing em ka jong pi henry ki pet ya ka met ki jong pi don bon ki breu ngong pi ha ba ki pet ha ka jing em ka jong abu jong pi ki pet kum kata kador de namar kata kum ki banget ki jong try kum ki shakri ki jong try wat ai ba ka jing em ka jong pi kan poi hadu tau pot kan poi hadu tau pot ban penja buram ya la ka jong ka yeng ka sem ban penja buram kan tam ya la de ban penlong siiru ya la ka jong ka jing em ban yat ban yeng la da pi kwa ban long kum ta ka jing em ka jong a ba jong pi kan poi sha e de namar kata tongin long kita ki bi pertubut ya ka babha
Om mangin yai pertubut ya ga ke basniu ko bom ya dai dur bat ka bom ya kop bat ka imlang ka salang haga jing em ga jong ap jong pi la ka long haga di ka bam haga jing em ga jong ap jong pi wat ju le pareng haga jing em ga jong ap jong pi ngim dei ki pareng bat ngim nom dei rut todot ki pareng dei na mar kata wat ju le kum gitu ki pareng ya di ya bam kum ki pareng saying syasem ngau ipi kane ka rukom di rukom bam ngau ipi ka penjak burom ya ka jing im ka jang apa jang pi inom kuslai ini ki si ba mata wat haying asem ngau ipi ki kemi haying asem ki kemi ki kpa menta ka kiat mlele shu ka biar mlele shu la ya di aye dena mar kata kan ka jing im ka jang apa jang pi ka herdor hadu kata-kata ka jing im ka jang apa jang pi om makan herdor tang haga jinglong mensim henry ka hiardor haga imlang ka salang ro ka penjingai ka jing im ka jongam jong pi no blay namar bangi pensurgim ni ya pertubut ya ge ki rongpong jong ka pertai haga jaka bangin ya pertubut ya ge ki jong trai ki jong blay henry ni ya pertubut penban ya ki jong ka pertai dei namar kata ka jing im ka jonga ba ka jong pi kalong jingai no blay haga jing im ka jonga ba jong pi Tongin gendit benriu no oi pi knang ba ngin longken kita ki biai pertubut au trai ngin longken kita ki syakri ki jong trai ki biai pertubut ya ka ba ka kten ki jong blai kala hikaya ki jing em ki jong ba ki jong pi om bangin yai pertubut ya kata ka besnio don bun ki khun ki kitiro agini ki singi ba mentang oi pi ladangi ya kran ha ka kten ka thle ka banga pingi kran onda nyelawan na kanung nung jaka pule ngoi pi wat ya lag jong gikmi gikpa teng teng nang shu ban kran na ka jong ka ktien ka thle la kran na ka pareng namar bala singau nang palat la singau tof palat ya ka kemi ka nong kha nong pun ya ukpa la jong la kran na ka english na ka pareng ki kon na gini gising long kum ta de dei namar ka ta ngong pi tongin yai pertubut ya ka bapha om ya ka basniu hoi ka don kam ya pi bentip ya ka ta ka ktin pareng le ne kita ka ktin english henry ya ni jong ki kimi ki pa haba pi wan nasional atau haba ni don nasional atau but kita ki parado prasnam gi jong aba gi jong pi tongin longgen ka nuksa ban ya burom iwe lori we ka ktin la jong wat kimi kipala syak kren nak kten pareng ini gisi kum gi kon ngong ipi ka de yang ai pi ban pertubut ban kalong ka babha ban tip ya ka kten english kalong ka babha ban tip ya ka kten pareng handai ka don kam yang ai pi ban tip ban yo sakum ganu ka benta om bangi ngila don ka jing nang jing start aga jing em ka jang jong pi ngin penlat bet kat sya bangi ngimon wat lai jong kimi gi paru ngin don syu ka ka respect ka bab ngi burom na mata ka jong ki bala hikai ngi ban em don bon ngong ipi wat kibala kam yala de bagi dei ki nong bot ki jong trai ki banget ki jong trai ki dang jiet ikum kita ki benta ki dang long hakum kata ka dor ka jing im ka jong ki jaka bangin pertubut ya ka babha ngin pertubut penban ya ka besneu ka kten ka jong blai kam syam kentu yang ai pi man pertubut ya ka besneu handai ka ong tongin ya pertubut ya ka babha to wat pertubut ya kata ka besneu ka ong Henry ya kata ka babha ya kata ka kaban yalam yang ai pi sya ka jingba sya ka akor ka buram langalong hasnong atau ka yeng asem kam tam le ka bahau trai kat no kalong ka bahau trai oi pi lanang ye pertubut ya kata ka babha ka bantai haga jing em ga janga ba jong pi ka badon kam yang ai pi kum ki banget kalong bangin ye pertubut ya ka ba ka kten ga jong blai ka hikai ya ka jing em ga janga ba jong pi ka hikai ha kar kom im kar kom ya kar kom yang kar kom kren kar kom di kar kom bam haga jing em ga janga ba jong pi wan nom pertubut ya ki jong ga ne ka pertai henry to pertubut ya ka baro ka kten ga jong blai ka hikai ha kar kom bam kar kom ya kar kom yam kar kom kup kar kom pong ong pi ka kten ga jong blai baro kala depan batailon dei namar kata haba ngi longi kon gi jong trai tongin yai pertubut ya ni ka kten gi jong blai ngin yai pertubut ya ka senya bat singi ya ka jing em ga jong aba jong pi to ai ba ngin penlong ya ni ka kten ga jong blai kum kata ka yit kmi ha ka jing em ga jong aba jong pi ha shwa ba ngin mi
Haswa bangin rong hiang asam. Haswa bangin le kono ka kam bangin penlong yang ni ka yit khmi ka jing em ka jong abu jong pi. Kenang bangin ye pertho bot ken ya ka e ka bala tho aga kten ka jong blai. Om bangin ye pertho bot ya kita ka jong ka perthai. Om bangin pertho bot ya kita ka basneo. Kum ki syakri ki jong trai tong ini pertho bot ya ka kten ka jong blai. Ka ban ai ka jing men toy om ta ha ka jing long ka ba kenja perthai om ta ha ka jing long bat ka ne ka do ka ba nga bat ping don hendai ka ba kham kong san ka long ka ba kan ai ka jing men toy ka ba kenja men se ma ka jing em ka jong am jopi. Dena markata ladang indang penseriam yel debat kene kapertai ladang indang yai pertobot yel debat kene kapertai ya jing em ka jang tapi tong ingin kelano ya pertobot ya ki jong kene keten ka jong lai om ingin ya pertobot ya kita ka jong kapertai om ingin ya penbot ya kita ka jong kapertai om ingin ya penbot ya ki sobha jong kene kapertai indang ya penbot no ya ka jing sobha jong kene ka keten ka jong lai kai ba ka keten ka jong lai ka kren tong ingin ya pertobot ya kita haka jing em ke jong apa japi wat nam pertu bot cho ya kita ki basneu ya kita ki penjak buram ke jing em ke jong pi ya ki ba penjak buram ya ka met ke phat ke jong pi ya ka ba penjak buram ke ying asam ke japi hendai to pin pertu bot no ya ka kten ke jong blai ba ki ba ai buram ya ke jing em ke japi ka ba ai buram ya ke ying asam ke japi ka ba ai buram kam tam sho blai ngong pi dei namar kata tongin pertu bot ya ka kten ke jong blai ngai ba pi o sngoi ne ka kten ke jong blai o blai no yo ko buram o blai kar khui pi amen.